khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka JAC Dong Namshiang Elaka Narpuh East Jaintia Hills District ka la dawa jur na ka sorkar bad na ka NHIDCL ba kin maramot noh ïa ka surok NH6 naduh Tongseng haduh Ratacherra Malidor, namar kumba long mynta ki paidbah ba bun balang ki la jynjar palat na ka jingdheng kali kaba man la ka sngi na ka daw ka jingsniew palat pud jong ka surok ba bun tang da ki thliew hapdeng surok, kaba mynta la dei ka por ba rang u slap ka la ktah haduh katta katta ïa ka koit ka khiah jong ki nongleit nongwan bad ki nongshong shnong, khamtam ki khynnah skul namar ka jingpum pum. Na ka liang ka JAC na ka por sha ka por ka la ïai ban bad kyntu ïa ka NHAI bad ka NHIDCL ban maramot noh ïa kane ka surok, hynrei ka jubab kaba ki ïoh ka long ba dang pyntrei ïa ki nala. Katkum ka jingïohi ka JAC, ka jingtreikam jong ki ka suki palat, bad lada ïai ap haduh ban da dep ka nala, ki paidbah kin ïai mad ïa ka jingeh ha ka leit ka wan. Kumta na ka liang ka JAC ka dawa jur ba ka NHAI ka dei ban maramot ïa ki thliew ha shilynter ka surok katba dang ïaid ka jingshna nala, bad ha kajuh ka por ban pynkloi noh ban ai rong khnang ba kan pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Ka JAC ka la pynpaw ruh ba lada kane ka jingdawa jong ki kam urlong hapoh ar taïew, kan sa pynlong biang ïa ka jingïakhih paidbah.